ha ka manong kong nga aingu ya U Blei ubala isnai bandon rangkat bat ngi hadu kane ka khlimat ka bamenta khamtam bangila bandon ha ka yeng ka bakantang ka jong utrai ka Jingiaseng Kynthei ka ai U Blei Women's Week ya phi baro ha ka karteng bakrau tam utrai jongi Jesu Kris ka Jing U Blei ka long ya kitu ki bayo ban sngap ya ka khubor babha lengba kane ka Jingialap jong ka Jingiaseng Kynthei ka Jing ai U Blei to kan long lembat phi baro shuwa ba utrai Jesu unlai shabneng bat chalauk ba ulah hukum ya ki bangeit ba ki dai ban yalap bada ka Jinget on pen im ya ki breu na ka Jing tim jong ka pom ban pendep ya kata ka hukum ngi penlong ya kane ka Jingiaseng Ialap ha ka bakum kane ka Women Week kum ta ki to ki bayo sngew ya ka tin ka jong U Blei lengba kane ka YouTube channel sngewbha ban ai chaka ya umunsem U Blei ba ula ban snat mai ya ki Jing im bat ki Jing perkhat Jing mut ki jong hi baro tu ngin pen kentang ya kane kapor ha ka Jing duwai ngi aingo ya me U Blei bala baro badap da ka Jing Jing isnai bala don rangkat bat ngi kerpat ya me ba men pen kentang ya kane kapor na do basdang hado bana wai no ka Jing syakri ka jongi try be it sngewbha ban don rangkat bat iwei pe iwei inong simbenta men pen kentang ru atrai kan rat kham tam yu syakri jong me hakar teng chi sungi pan amen hin ya beteng ya ka Jing syakri ka jongi da ka bengen ya ruai na ka Jing ruai ka ba san spa san phowei lada phikwa ban yo laj na ka pop don bor ha ka snam bor ha ka snam lada phi wat bor Jing penchoy ban job don bor ba phla ha ka snam don ka bor batrai phla ha ka snam kalbari don ka bor batrai phla ha ka snam kordor kalbari Lada pikwa banyo lad na kapom don bor hakasnam lada piwat bor Jing pin shoy banjo don bor bapala hakasnam don ka bor batray pala hakasnam kalbari don ka bor batray pala hakasnam kordor kalbari ban lad na Jing meng bat Jing kwa pertei don bor hakasnam wan ban side khut hakawa kalbari don bor bapala hakasnam don ka bor batray pala hakasnam kalbari don ka bor batray pala hakasnam kordor kalbari
hakasnam Calvary Don kabor bor batray pala hakasnam kordor Calvary Syakriu Jesu ustimbang jukut Don bor hakasnam penlet kajing imban syakriu try Don bor bapala hakasnam Don kabor bor batray pala hakasnam Calvary Don kabor bor batray pala hakasnam kordor Calvary Haswa bangan puli berduai nginyo ban puli nakaktin ka chong U Blei na kasam bakhandai phawei ka khot baar bat balai bakhandai bat bashipau bat kumchu ru na ka kikam ke apostol pralanong ka khot na ka ba lai phusan kiktin ki ba ong kumni nga ong syapang utrai ulong ka cakari chonga bat ka kut chonga U Blei chonga ha ubanga chania na baun pelat yamena ka syangka wea chong ubung nong riam bat na ka jing yap klam bapan snew onda kumta u Philip ulaang ya la ka sentur bat da ka basdang na ka ne ka jing tho ulaya lap ha u ya u Jesu U Blei un kyrkhu ya ka basha skor bat pule ka ktien ka jong u tungen ya duai ni aingo ya me kupa jingi u bahabeneng u badap da ka jing e bat bakan rai ka jing isnai hapedeng kan ni ka jing kut lat hapedeng kan ni ka jing khang dam rai me bla ple pat kalat kumne kumba long menta ni yo ban rakhe ya kan ni ka Women's Week hakarukom ka badai i duai ba men ya lam dung mun se ba khoj ka bor jong me trai ba e hoj atrai kan rat me don ka bor ban kat ya ka duriau basau me don ka bor ban penjajai ke eryong me don ka bor si bon ba ki kam ba ki me melale halo kane ka parthai trai ji subi e me don ka bor ban penjam no e kane ka jingpang namar kata trai be e ngi duai ya khamat jong me ba men snausen e trai be e ya ki bangeit ki jong me ko kan rat ya rab bangin nang ban sau tho atrai kan rat ba kata ka jing tanjo kan wan tangkat bangila ban sya henrai dal dingim la shu ban sya men thau kalat ka jing isnai ka jong me namar kata trai be e nganget skem me yo sngew ye ka jing duai jong ka balang jong ka shnong jong ka ri ka jaj ban reu hi baro ka wai ki od bat ki nam ye kan ka jing pang namar kam sham la wan khlem ka jing tip ka jong me namar kata trai ba bha isnai ken kan rat be e bala da long ka mon ka jong me don ka bor ban penjam no ya ka trai be e nga duai ru na ka bantau nong keren uban ai ya ka khubor hap deng jongi ngi duai ru atrai kan rat ba men pendap du men sem ba khoj ka bor jong me bau syakri jong me un yo ban pertai ka tin ka ba jam ha ka jing e ke jong me bad ha ka jing don rangkat ke jong me ba ai ba ki ai ka ba un keren kin long ki ba wan na ka khet ka jing isnai ke jong me pen kentang yo syakri jong me trai bi e pen kentang ye kan ni ka jingiaseng na do ka ba sedang do na wai no jong ka ngingo idam mi pan na kertang chi sonong pni menta chi bom jukur ru amen mentang ila poi syakawai pat ka benta bangin sngap bat sya skor ya ka Jingialap ya ka ktin ka jong U Blei
Idon hapdeng jongi ya Master WM Ramsdam idekot ka komiti ka Balang jongi. Ngi penpau ka Jingiaseng ya Master WM Ramsdam ibalakloi ban pedang ya ka kerpat jong ka Jingiaseng Kynthei ban shim ya kane ka Nongialap I kane ka sngewbha kerpang jong ki Kynthei. Ha kapor ka balangkot. Tu U Blei undon rangkat bat pi ha kane ka klip mat inong keren in shim ya la ka chong ka benta. Ha ka baningkong ngapan pau ka Jingiaseng U Blei boleh snei ban ripen kumianga tat haduk ni kapor ka bamenta. Ha pedeng jong ki jingyai lenti ha kane ka snam bat ki snam barok ki belalait no. U Blei shim la ino yanga ulari ula sumar bat ula ibit ban penyeng wat ha kane ka jaka ka bagantang ban simenta ringkat bat ka Jingiaseng Kynthei. Ngapan pau ka Jingiaseng ya ki nongkit kam jong ka Jingiaseng Kynthei ki bala ibit kumyanga ban penyeng ha kane ka janmit jong kane kasngi ban ai ka khubor ka tin jong Blei bat ban yalap hapdeng jong pi ki para bangeit ki bidan hagi gisem bada pleng jong pi ru ki parok parajor ki balaban ya sngow bad bakmi ya gani ka channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh I pastor I bilang chairman jong ka Balang ki timen besan beit baro ki khot komiti Balang bad ki para bangeit beit baro kerpang nakamta kinongkit kam jong ka Jingiaseng Kynthei bat ki khot jong ka baro U Blei un kyrkhu pi ba pinyawan mat ya ka bor jong u nang ni sakmat bar ngi aingu U Blei wal penjaya ka ni ka jak ni ka por bangi yo ban rok hi ya ka ni ka tayo jong ki Kynthei ka Women's Week bat ha ka ni ka por ngi yo ban pensngow ya ka tin ka jong U Blei ban yalap ya u Jesus Christ ubotrai jongi kapang kabangalasim kum ka Jingiaslok hakani ka por ka long naga city sa ginong room ka lenong ka basipaw bat ka khot ka bakhat lai kigintin ki bang kumni namar uno baro uban khot kerpat ya ka gerteng utrai an pen ya u tongin duai ablei ngayeng hakmat jong me syakri ubarit wat ya ka jingisnei ban ya ka bor ka jong me pendap yang aku try da ka bor man sim bokho jme bangan ya lap ya ka gospel angan sngow ya ka bor jong ka bagi breu gin syam jingindu the man sim bok hanga kyrkhu ya ka por hi bar ka we baji ke mensim jongi ke pediang ya ka tin ka jong me ngi pan ni baro ha ka kerteng jong Jisu bo trai jongi amen namar uno baro uban khot kerpat ya ka kerteng utrai an pen ya u ka theme jong ka Women's Sunday ha ka ni ka snam arjar arhuwei ka kerteng utrai ka khot ka baskem bat kani ka Nongialap I kani ka janmit kan ya poi hi la kumno sya kani ka theme jong kani ka Women's Week bat kani ka Women's Sunday jong kani ka snem bat ai bo Blei un kyrkhu ya pi ki long kme bat ki khon Kynthei baro jong ka Balang bat baro ki biya sngow ya kani ka tin jong Blei bauta uba khot kerpat ya ka gerteng utrai an pen ya u kini kilong ki kintin balakran U Blei hau nong yutul pa Joel hakal nong ka baar bagat khot ka balai puar bat balai record ru ya kini hakikam ki apostol ka nong baar khot baar puwei bat hakani ka city sa kinong room ka lenong ka baspo bat ka khot ka bakhat lai ka jing pen kan bao ya ka khubor U Blei hakani ka por ka long ka jing khot kerpat ya ka gerteng utrai ban pen ya ka met
Bat kam tam ban pen ya ka men sim. U Blei jongi. U long U Blei ya baro. Lapen sisa ya kene hagak tin jong U Blei. Ya ka balato hagani ka siti jekinong rong pulang mospo dekat ka bakat ar. Namar om don su ka jing ya per hapadeng ujiu bat ugrik. Namar uju ulang utrai halor baro. Bat ubaken rei kespa. Ya kita baro ki bakat kerpat ya ka gerteng jong u. U Blei jongi ulang U Blei ya baro. Om U Blei tang hakawe ka kenhun. Om U Blei tang jong ki kerstan. Om U Blei tang jong ki bangeit. Hendai U Blei yang baro ki bangeit. Bat ya ki bangeit. U Blei u kwa ban tau temai. Ya ki dok nut bat ki men sim ki jongi. Habeng ipet ya ki ni ka khot. Namar unu baro. Uban khot kerpat ya ka kerteng utrai. Ke ke ni ke kerteng. Ban ngangit skem ha ke jingiseng pli. Ngila yok kat tu kat ni ki jing ben syai ba ke jing betai. Halor ke ni ka pang ke kerteng utrai. Henry ha ke ni ke jan min ngaswa tang ban chupen kan mau. Nang bangin la ban kham syai shu. Ke ni ke kerteng utrai. Ha ke kitam Isaya kalau nak sapu ad ke khot. Kapapra kaong ngalong utrai kata kalong kakerteng jonga ngalong utrai berkata kalong kakerteng jonga kaju ka kitam Isaya kalau nang basan pun re dukat basan ngan ai haki kakerteng bom jukut kapan ot dukno kakerteng utrai kalong kakerteng bom jukut u Isaya hakal lenong kebasan penyo ke dekat ke bakat san uang kumne naba kumne ong uta ubah kli bat hajrong tam ubah syongdap ya ka bom jukut ubah ka kerteng jong ubah hui ka kerteng utrai ka long ubah hui kikam ki abasal lenong basau ke dekat bakat ar. But om don ke JKBPM hanu ha uweipat. Naba om don ke weipat ke kerteng hapok ke beneng. Ya ke bala ai hapadeng ki briu. Daba ke day ban pen yangi. Ka kerteng ka ba pen yangi. Haki Filipi kalau nang ba dekat ba kendai ke ongkum ni. Naba kum tati U Blei u lakentiu ya u balwal ai ha u ya kita ka kerteng ke bahalor ka kerteng barok bah kata ka kerteng u Jisu ka khot siu barok kan yok dem krup ki jong ki bahaki beneng bat ki jong ki bahaka kendau bat ki jong ki bahapo ka kendau ken ka kerteng utrai kalong ka kerteng ke basngau tiang. Ka kerteng utrai kalong ka kerteng ka donbor. Ka kerteng utrai kalong ka baginong tau jing ruai baginong ruai ki ju it bat ki sngewbha banyalap bat ban ruai syapang ka ne ka kerteng. Habo angel utrai ulawan pau hau Joseph. Ha ka jing po snew men mit. Ula ong ba men ai kerteng ya u Jisu. Naba un pen ya lagi beriu. Naki pop jongki. Ka kerteng u Jisu. Kalong ka kerteng. Ban pen ya lagi beriu. Naki pop jongki. Namar unu baro ban khot kerpa je ka kerteng utrai. An pen ya u. Ke kani ka khot kerpa. Hakak tin pareng kol. Kani ka kentin khot kerpa. Ka thau om tang bang isu duai ban su dem kho siu. Henry kan ka kentin kol ni khot kerpat ka don haka ye ki jingmut ki babun. Ngan chupen ye pi tangkat dokat ne nang bangin khamsai ke ni ka jing kerpat jengi hakamat uta utrai U Blei ubadan bor baro. Khot kerpat u haka jing mani. Kerpat u dakaba mani. Lani kerpa yu da ka syakri yu
kerpa ju da ka worship ya ka bangila man shem na ka jirwa sam ka ba khnai busan ka khot ka ban riu ka wei pat kerpa ju da ka jing duai bat ka ta ka long ka bangi asngau thu salansar bat ngi sngau thu salansar ba pleng ha bangi khot kerpa ka dei bangin lek ha u ha ka jing duai ar chronicle nhiều khat sao ka panchai kata ka wei pat ka jing khot kerpa ka long ban shania trust isaya san pau ka khot ka ba shi pau om ju don manu uban khot kerpa yanu lada shania ya uta ubang khot kerpa kumta kani ka kentin ka kedup ya kani ka benta bru berkata kalong ban shania ka benta ka masau ko ong khot kerpa da ka jingai habaki kun ki wan haki kimi ki pa habaki pan ya ke na ki kimi ki pa jong ki da ka jingai ki wan ban pan na ki kimi ki pa jong ki mangi ru kum ki kun ki jong U Blei bon ma phi ki bi snow ya ke ko khubor haba phi khot kerpa ju wan da ka jingai ka shiti ki Hebrew kalau nak berkhatway dekat bah Henryu ka penskem ya kani ka benta bat ka bakhadu jong kani ka kentin khot kerpat bat ka takalong ban pla syakiwipat bat ka ta ka dei ka khot kerpat da ka bangi pla ya U Blei ni pla ya U Jisu ni thu ya ka gerteng ke jong u syaki weipat bad lengba jo ka bangi le yakini ki ka ba mani ka ba duwai ka ba shania ka ba ngeit bat ka ba pla an pen yangi habangi pa sya ni ka tin jo Blei ni don hagani ka kentin khot gerpa la ni ka kol kum tu ngalaban I ya phi kum no ngi khot kerpa ha ka jing mani ha ka jing duai ha ka jing shania ha ka jing nget pada ka jing pla bat ka jing kerpa ha ka ni ka por ka long nam ta jong pi tungin sha skor ayu U Blei udan kren yangi ha ka ni ka por ka ka jing khot kerpa ka jong bat ka ka jing khot kerpa jong I baro ha bangi wan ha ka jong u ka bening kong khot kerpa ja u ha pedeng ki eryong lapan ki phalo ya ka jing im ka jonga ba ka jing im jong pi haki ba pun ha ki liang bat ha ka jing ya lenti jong I na ka we ka po ka we pat na ka we ka sngi ka we pat ni sngau tho ba lapan ki ya ka jing im jong I bat ka ni ka ling ka jong im jong I teng ka ki bat kam skem satia ha bangi pe se ki kam ki jam jong I bat haki ni ki singi I ba ki nang hikai kia ki namar ka kam ka jam jong ki lapan ki no ki nong try ha ka business lapan ki ya ka to ka jing try jo ki bat ka jing em jong ki lapan ki palo ha ka ta ka ling jo ka jing em hap deng jo ki eryong lapan ki wat ha ki kam ki jam jong I ha ka jing ye dei jong I sieng si sem teng ha ba ki bri ki pet na bar ki ba ko to ka ying ki ibit ki ibiang Henry ondala rung hapo kamlong kumbapi kmi na bar kamdon ka jingasok hapdeng ukpa bar ka kmi hapdeng ka kmi bagi kun lani hapdeng ki kun bar ki kmi ki pa bar kalong kapor ka baki eryong jo ka ni ka jing im ki pin ki palo wat ha ka jing dei sieng sisem ha ka jing dei siparolok siparojor ha ka jing de para beriu teng gini ke eryong jo ka jing im ki pen ki ya ka jing im ka jong I ki senran utrai Jisu ha bagi don ha ka ling kat bagi dang tmu ban let na ka wei ka jaka sa ka wei pat ban poi sa siliang ka ki kan san ke eryong balapan ki ya ka ta ka ling ka bagi syong kalong kumalapan ki yang iru ka bagi kon ki jong U Blei hak pedang jo kini ki sngi Badu kumba kini kisenran kila perta syau Jisu kila ong ye ki kentin ko kenran to pen yangi
ngen sayap kerpat U Blei hapdeng ki eryong kabar kerpat U Blei hapdeng ki jingpang om don ka weiru ka yeng kaban ong bangati kini ka yeng kasem jengi ta om don jingpang om don ka weiru kaban laj nagane baro gi yeng kasem jengi mat halaka jong ka rukom hakini gisngi ke bangal kendo yui perlok laslam baham ji kendo syu bat habang ilekren ya kini katai uong kumno pilong ngaong hakini gisngi ka don hi ka jingwit ke jingwia hakamet ka phat uang tang ka wei ka bangidon kam bat kata kalong ka jingkot ka jingkhia ka jingpang ka jingsitom ka kejap bat ka rung haman la ka wei pa ka wei ka tliuyeng hakani ka khlam covid ka kendai ka bangilamat hakani ka snam arja arpau bat hakani ka snam arja arpuwe kalapen ki bat kalapen so jer bat kalapen trim ya sipon ki paraman sim ki jongi la kalong ka balang jongi la kalong hakani ka snong ka thau jongi la kalong hakani ka ri jongi bat ka perthei hi bar ka wei hakani ka snam arja arpau ngi kom shane shari kasi ngim pada sungu ya ka bola ni ka jing tre jong ka ni ka jing pang Henry kini kala rung hakit liwing kejongi bad kala kata ya sipun bad kila donru ki para mesim ki bla dokno ila ki jong ki bait ki baton ki lingba jong kani ke jing sitom om don ka weiru balai nagane ngaperkhat ya ketu kapor hak bagi bre ki mat ya kani ke jing sitom ngaperkhat ya ketu ka kamera ke bagi tia marwei gidon hang tu haka kamra shano ka jingmut jing berkhat juki ka her batang ka wengangen bau bangeit haka bakum kata kapor kikmat jang u bar ki jingmut jang u ka her shau blei uba embat blei bosisha pai shani shatai omdan briu omdan perlok bandan hajan kibahing masem ki jngai kim ya kendo kilok kijor kita saja ngim ya kendo bat kani ka jingpang kala pensok jer ya ki ying ki sem ke jongi nrengi aingu U Blei ba U Blei udang bat yangi hadu mentah ki si pongut ki rangba ki bayok pang nyang tole ke blato haka tin jong Blei haka gospel Lukas kelano bakat nyau gedekot ke bakat lai ngai kani ka dur jong ki si pongut ki rangba isolate lane set slung yaki kim yo shanu ban mi namala mana bala khang ki bakimbet ban rong ha kisnong ki thau namar ba to ka jingpang ka yebet ngasngu ba kani ka jingpang jo kani ki spongot ki bapang nyong thole kalong ko mkene ka bagi yo ha kani ka por kani ka jingpang ko bet khat kandai ni haban ni penya jingai bayo ba kani ka jingpang ka yebet bat ke ka bagi ni ki spongot kilale bat ke bas ngau tenat kini ki sepongot kila ya perta yang ku jisu kenran tu isn't yangi ku jisu kenran tu isn't yangi bat u jisu la jubab ya kata kecing perta jongki bat ulai sen ya kita ki sepongot hapdeng ki para mesim jongi ki mat ya kini ke jingpang ke jingstop teng isong marway hagiyeng barki kamera jongi bat teng isro ba shano barnyan pai teng perkhat ba amdan lacho uji suang uno uban khat kerpat ya ka kerteng utrai an ben ya u parti mayos uba matla habau ya so bau jisu ya na ketukalenti ula pertaya ki kintin ko jisu meukon udebet to isn't yanga ka jinggerpa je utrai ka balai hapdeng ki jing syate syakhum hakani gesngi utrai haba I pastor ibeli kmi ya ka urban mission ila ya tho bagadan ka jing sngau kya ka bakrau hadu kata-kata bagidan sibon ki khon samla lagi long Kynthei lesen rang buat ki balarang baru ki balangop haki jingdi
bat ki basniu, bat ki kam ki basniu. Kabangi ong ki kita ki addicted. Latte la khum bala sitom man loj ban launo. Bat ka sarkar, bat ka balang kaya rap, bat kumno ban bha, ban ay ka jing kai. Makumno ban kier nakani ka jing penmelin ke basniu. Hapdeng jo ki jing syakte syak hum. Ki khon samla, bat ki rangba ru kumju. Ngimat ya kani ke jing syakte syak hum haki bor jong baman. Kini ki arngut ki ba syong soj. Haba ki kendo ya Jisu ha kata ka lenti ha Jisu lai ban ya kendo ya ki. Jisu ulak keren bat ulaya keren bat ki. Ki bor je ki jingdom ha ki kendo ba Jisu la pen kenyo ya ki. Ki bor je ki jingdom la pen kenyo ya ki. Gospel Matius lono ba pra dekat ke ba apu pra. Hapdeng jo ki jing syate syakhum teng-teng i berkat mano ban pelat yangi. Mano ban pelat nakani ka soksat nakani ka jing syate syakhum teng-teng i persyaman wa nakani teng-teng persyaman wa dakatai teng-teng i pet nakani teng-teng i pet dakatai. Bar kita ke jing pelin basni bat ka jing melin basni kala te kala khum ingi. Bar ha kitab Exodus lono ba dekat ba apulai dot apsal. Kaya tu bagi kon Israel kila lenyar U Blei. Haba kila maja kata jing syate merau jongki. Baru Blei ulai sngau ya kata jing yam jongki. Ki parlok ki para samla bat barok bi sngau. Lada don na pdeng jong pi ki ba syate syakum haki bor jong ke jing sneu. Ki ba lolong ko ke jing syate merau ha ke jing im ke jong pi. Tutip bakani ka mit ka don kani ka tin jong Blei ka baong namar unu baro ban khot karpat ya ka keteng utrai on ban im ya u on ban laj ya pi da kani ka jing syate syakum ka ba te ba khum pi baru Blei ubadan bor on ai pi ya ka jing palaj ka basau ka jing khot karpat ya Blei hapdeng ka kot lat. Hapdeng jo ki sni ya keren om tang hani keri ke jongi wat ha ni keri India jongi bad ha pertai ka don kata ka unemployment la ni ka jingbom yok kam yok jam ki khon samla karta jo ki kalang nang kiu kalang nang ya bad ki sir bad kata ka don haki ya ka jing berkat ba imat kani ka jing puli jonga akan sakut no namar karta kalang nang ya. Kadon ke jing huslai hapdeng jong ke jing kolan hapdeng jong ke jing yok kam yok jam. Kadon ke jing huslai bal ke jing kolan haba ambiang syuk ke kamai ke kaji bat kum ta ter. Kadon lu ke jing kolan haki khon samla haba ki berkat sepang ke songka songbat. Kadon haki je ke jing keta je ke jing mot jing berkat jong ki. Kisngau mano wan palai yangi hapdeng jong ke ni kapol ladang yan. Bat ka don ka jingkot lan bat ki snow ba amdan su manu ban pelat yaki halai don uban pelat yaki katu ka Kynthei ka pangkhat ar teli ki snem ka pangkhat ar snem ha ka jing pang ka jongka ong ka kin U Blei ha ka gospel Lukas lono ba pra ka sapulai ha sapusau ka itu ba kala penut ya sibon ka spa jongka ban wat ya ka jingrap. Bat kata ka long mangiru habangi yo ban ma de jing pang jing stom ngiju pelut ka por bat ka pisa jongi ngila sim dawai na negrims ngila sim dawai na Guwahati ngila lai se Delhi ngila lai se Velor bar komta ter ban wan ya ka jingram hadai ka dan ka por bangi sngo ko makakutlat ngisngo ba kata ka por kalong ka bakutlat yangi kani ka Kynthei ka pangkhat art likisnam kasngo ba amdan lat syu namar ka jing pangkal kajap ya ka habakala ya sngo ba Jisu wan kala lek kampar khat syu ya no badan hangta namar kambit ya kata ka briu ban mi lane ban pendai pat ba namar ka jing sitom ka jongka hari kala risk iya ladi ban keta ya ki jan u Jisu bat kala yo ya ka jing kia hapdeng jong ki jing kut lat jong ka jing im don uban pelaj api ban pli pat ya kalat nak ka penta ka jing im jong pi ka pesan
ka jing gerpan U Blei hapdeng ki jing jenjar ka jing ruai ka balai spa hanreu ka ong jing ut ka mensim ban ngap hagi jing guslai ban rap ha jenjar ba ban ngolem komu ni ulok bangalasem hapdeng jogi jing jenjar unong ruai utau ye jing ruai bahaga jing jenjar ba ban ngolem ditang ujisu ubangalasem u Samson habu ya kendu ya ke jing baje ke jing jenjar habaki Filistia kila trap yu lan kila riam yu ban penduk ya ka bor ka boleh ula ai hu kila tau de kila ke bebut baringi tip ya ka tu ke jingja bakumno baka delaila kala yo ban riam yu ban ki ya tu snyu jong u Samson hapdeng jog jing jang habalap do no e ka bor jong u bad habala te lakhum haki kinjri haki tiki paya ki bahe kapadan hak to ka ying u Samson hakata ka jing jing jar ula karpat te u Samson ula karpat ya utrai ula ong atrai U Blei ngadua ya me dukan mau yang ngabatuk pen klan yang ngadua ya me satang kene sisin ngaduai hame satang kani sisin u Samson hakakutla u duai U Blei wong u Samson haka jing jinjar u duai U Blei satang kani sisin ngilaban lek ngilaban ma de jing jinjar jengi kila hakiru kom ki baper u Blei utip ya ka jing yesem ga jonga baru tip ya ka jing yesem jong pi u Jona habula pet no nakata ka jing khot ka jong Blei ban lek Nineveh ula phai pat ban lek no shawei pat ka jaka Tarshish balong ba U Blei ula pen kre u dok khau ba he bot ula ngoi ya u Jona bat habau Jona udan haka kpo jong u dok kha u sngus thu kamnu ka long ka badum ka ba shirkai ka ba yong ka ba mi i ka eru ka ba mi ka ski ba mi ka jingsha hakpo udok kha baru Blei ulong badap haki jaka baro la kalong habneng sedong lane hakandau setbian udon baru Jona nakakpo udok kha ula karpat uang kumne kitab Jona lonong baar dekat baar ngala karpat ha utrai namar ka jing jinjar jonga te ulap hai ktin hanga nakakpo kedujok ngalakaang bat melaya sngo yanga lok bai uji su haba bidon hagano kedujok jong ka jingim jong pi u Jona umat ya kata u experience ya kata ka jingjin jar ha ka jingim jong u na po kedujok ngalakaang bat melaya sngo yanga une udai uju U Blei ubalong ujuk menen menta bat sudah bam jukut ulong U Blei ubayak sngo ya ka jing yam ka jong pi kani ka jing roi sam ka lenang ka bakat pra bat ka khot ka balai bat benre ka long sisa ka sam ka balai men sim sibun anga hapdeng jong ka jing sem jonga bat ngan puli ya pi kani ka por khang ba kan ai men sim ya piru yo ba pi ya sem ku mangarung isem bat ka jing roi sam ka number ka bakat pra lai benre ko ong ngan khot kerpan ya utrai ubalong ubadaya ro komta on pen yanga nakinong sun janga haka jing pisa ngalak khot kerpan ha utrai bad ngalak ang ha U Blei janga ulaya sngo yakak tin janga hak na ka tempel jong u bad ka jing ang janga hak mat jong u kala poi sekiskor jong u hapdeng jog jing ut jog mensim hapdeng jog jing keslai jog jing im batang ma pi simet pitip ke ke jing ke ba pi kendu ke ke jing sem ke jing pi ba pi kendu bat ke ke jing jar ke ba pi kendu tang ma pi baru Blei utip baru Blei un ai pi ka bor ba pi laban pa chu namar unu ban khot karpat ya ka kerteng utrai an pen im ya u khot kerpat ya utrai ban riu ha ka kerteng ka ba ai ya ka jinjob
haka kerteng kebaai ke jingjob ngiset wai haka tukak khoros hakerteng ujisu hakerteng ujisu ngiyo ya ke jingjob berkata ke kerteng kadang ayang ba kadang ayah pi ya ke jingjob ke jingyele u David bat u Goliath haka kitab ke benkong usamal dekat lenang ke bakatnya dekat basau busan ngati ngawan same haka kerteng utrai kipai U Blei kipai ya pom ki Israel ken ya ubah lakran beng kani ke kerteng kan ai ya pi ya ke jingjob kong mau Blei lo penkup ya ke bor bolo ai ya ke jingjob hau David on ai ru ya ke jingjob ha ke jingire ke jongi U Blei on ai hang ya ke bor bang lawan job ya ke jinge khot kerpat ya utrai ke banyu nak beta kiwei pan teng lawan berkat ya kini kimat ke bangla ai pi sngo mangati ngam ya dei begitu ngam don jing pang ngam don jing chitom ngam don jing slai ngam don jing pisa ngam don jing kotla ngam don ngam don jing jinjar ngabiang dadong sedong hanai nam tajong pi lada pi ong kabiang retu tip badon kini kiwei pat ke benta khot kerpat ya utrai nakam takiwei pat nama bangim long uweru ubabit ubabiang ngim don uweru ubabit ubabiang haka di kakentau namar ngilalong barok ki bapok bat ki baladuk net la yaka borom jung Blei syakini ban le Ialap mano yaki ban sngolem ka khot ke de jingruai nakam taki wei pat pi sngo komno nakam taki para jong pi sngo komno nakam taki bahing jong basan jong pi sngo komno hatung isu hunmu ban su song haga jing sngo suk haladi klempar khat sekewi pat ka jingket kli ka bau jisu la ai hakila jong ki senran kelai seka pertai badia lap ya ke gospel da penbaptis su ya ke yaki haka kerteng U Blei ku pa U Blei khun U Blei mensim khu berkata kalau kau hukum berkata kalau ka jingket kli ka jonga bat ka jong pi nakam ta kiwei pat ngipin ya ladi ngin pin ru ya kiwei pat ngin persang ban ya le nam tai ladi ban job bagin aru ya ka jing job sya kiwei pat ngin ya le nakam ta kiwei pat ka jingket kli nakam ta kiwei pat ka gospel material sekolah no pra dekat ban riu habang i ka tu ka nuksa habau tu syakri jong rangba sispa uladon ya tu syakri jong u basitom bat habau lai kendo yau jisu la ongkum ne ki kentin ko kenran u syakri janga u thia hayeng bau pang yap siliang udah kordit kita kilong ki kentin jong ka jingkat klik jong tu orang ba sispa nakam taki wei pat ke ka jingkat klik ke jonga nakam tak yeng ke sem ke jonga ke jingkat klik jong pi nakam tak bahiyeng wasem jong pi ke jingkit klik jong pi nam tak tik marjan marpa ke jong pi ke jingkit klik jong pi ki officer ki bidan hakikatan ki bahajrong nakam tak kini ki berit uni orang ba sispa udan ke jingkit klik nakam ta lau jong syakri baru jisu ula penkia yau tau bapang kebenta ke bakhadu ke jingkot kerpan haka kelipman ke bakhadu ke jingkat kerpan wat haka kelimat ke bakhadu namar unu baro uban khat kerpan jika keteng utrai on pen ya udah kait halor ke ding pena kadi kapor ke ba mdan syuk kalat ka wepat bat nyatip hai kata baru bela kerpat ya kini kentin ku jisu tu ken mau yang on mempoi haka hima jongme haka kelimat ka bakhadu teng isngewbha amdan lacu balek dakum nupat u jisu haka bakum kata kapor ai hangi ya ka assurance ba ya ka jingkermen ba ka jinghon haka mensim nga ong hame haka digesngi benlong lembat nga haka paradise u jisu udang yeng haka jingsang ba udang yetit haki dok nut jong pi baru isaya haka lenang basan kondai dekat kong hakmi ya ka kti utrai om sim la pelingkot
kat bakamla ban pen im lemne ka skor jong ka bakia kat bakamla ban yo sngo khot kerpat ya u daga jing mane khot kerpat yu daga jing duai khot kerpat yu daga jing ngai khot kerpat yu daga jing shania bat khot kerpat yu daga jing pla wat piau trai kat badang lawan syam yu kerpat yu kat ba udang hajan utrai ubaki kula ju kilong ha oi but amen un ben em ya pi met but men sim namar unu baro ban khat karpa je ka keteng utrai an ben em yu blei un kyrkhu ya kani ka khubor un kyrkhu ya pi baro ki bias ngau ya kani ka tin ju blei ai ba kani ka tin ju blei kan ya rab bakan kersyan ya ki dono bagi mesim jungi bangin yawan mat ya ki jingpen khia ya ka jing em jik jing pen em jong try met bat men sim blei na kam ta ka burom jong u amen Ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh ka khot pi baro ki para bangeit pada simbenta bat ngi ka Jingiaseng Kynthei ha ka sngi utrai Women Sunday kat pratrik Julai 2024 ha ka por shibuji mensngi lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh Hakan ni kasngi kandon artli ke Jingiaseng haka por shibuji mensngi patsan beji janmien ka program na ka benta ka shibuji mensngi ka longkumni Nongialap Mrs. Y Nongrum Vice Chairperson ka Jingiaseng Kynthei Organist Mrs. A Karsono Nongialap Jingruai Mrs. H Dhar Polis Dang Badwai Mrs. Y Nongrum Nongkren Miss Imi Deka Kharshiying Jingpin Benai Secretary Jing duai jing aingu temen basan PS Karnayor jing kyrkhu penwai temen basan PS Karnayor U Blei shibun ni sngo U Blei ba ngi layo ban snap kaktien ka bakhoj bat ka badon bor na lau shakri ba kordor jong u imastar WM Ramsdam U Blei un kyrkhu ya phi bat ya ka yeng ka sam jong phi ba phin nang la ban shakri khambha ya ka kam ukan rat tu ai bakane ka khubor ka bengir layo sngew ha kani ka por kan da yo chaka ki donut ki jongi ba unya rap ru yangi bangin nang ban shania tang ha u balong ka kut bas khem ka chingpan im jongi bat ka chakari ki jongi nga ai khublai ru ya baro ki nong shim benta na do I Nongialap jingruai inong tem inong ai ka chingpan bana mat baro kito ki badon benta hak bapan biang ya ki kor ki bor ki bangi pendon kam ha ka ne ka online service to U Blei un kyrkhu lang yangi iwei pa iwei ila poi sha ka bakut ka ching shakri ke chongi ya U Blei da ka ngin ya panwai no ya ka ching shakri ke chongi da ka ngin ya so lang ka ching ruai kanombo arspa prapau ngadon kam tra ya me uba isnai om don bala ban ai ching suk lai na me ngadon kam ngadon kam tra ya me ngadon kam to kyrkhu ko nong pan im ngawan syame enda dep kan ne kaching ruai ngakarpat ya iteman basan es lengdo pa in ai kaching kyrkhu pan wai Ngadon kam trayami bi uba isnei om don
doy. Ngai ngo yame tay kandat ne kapo jung ne kasngi bangayo tay kandat ban sakri ban pundan buram yame. Lemba tapi I Jingiaseng Ialap ya kabau sakri jome tay kandat lakran ne kapo. Doai bekene kubo tay kandat kalong kapo nang mata kejing im kejengi. Kalong kapo tapi I nang mata hipara bangeit paro. Ban ngai ngo tapi I balomba jong Jingiaseng Kynthei layo ban rakhi yene. Kasi kabakarpang kejongki tabi isne dorongkat atrai kenrat nang menta kejeng sakri kejongki dorongkat ginongkit kambaro atabi ya banang laban sakri ban pendhem ya kakam kejomi banang dorongkat atabi ya kejeng im kejongki pa mandak singi isne te kenrat man pedang ni kejeng kerpat barka bawai no to ar bagejeng ai kepada yang jung trai jeng Jesus Christ kajeng iba kajong blei kupa lemban just lok bon besait bor mesim bakun doa bikini lai wo blei nolong kat pat ngien na bor melong kat bat prabangait paro ki besakri ban pendan borom mime ki badan hang ni pas lapute mentai sudu ki pam cukuru amen.